Kumlay pibro ke pajba ke bape ja kene ka video junga ka ba mata ka singita namar ba pitep ba yala sa kibun na pedeng zupi ke ba om pat yu I ya ka video ka ba ngami nengkong hapo ka YouTube mo te ngamut ban lek react ya kata ka video ka ba ngalek nengkong ka ba ngami nengkong hapo ka YouTube te kene ka jing mi nengkong hapo ka YouTube mo laan barang kata kadai ka we kata ka jing sa kan mau hapo ka jingim ka junga ha kane ka jing tra YouTube ka junga mo te kano ka ba pilek nengkong ba pimi nengkong pisdang nengkong lane ruai nengkong shat nengkong lane bam nengkong pijul sa kan mau ya kano ka moment jumpi ta ha kane ka jing tra YouTube junga mo te ka first video ka ba ngapen mi hapo ka YouTube ka ba la ai kerteng kuble sebut ya pi baro kibala ya kersan yangi nadu basdang hadu mentah te kata ketika kerteng jauh kata ka video te yo lesa hapo kane ka video pila bani isbun kijing duda bat nga ong ya piro ka we ba ayanga ka feedback lene ayanga ka comment kumno ka jing shoot video lene kumno ka rukom long ka rukom man jonga ka ba mensua ate kumno ka rukom long ka rukom man jonga ka ba mensua bat ka ba menta te nga kwa mapinia komen mo kai ka jing per kai ka kano ka jing ga difference ka ba pila bani te pila bani komen harum artar ro menta ka ka por di sha jonga mo te nga shoot kanai ka por hi kanai ka video te wanam song per ha ka video ba kata nga di mo piro pi react ya kanai ka video ka jonga te ngapat nga di bar kunta tar tengin sedang no ya kanai ka video kata ka video nengkong ka ba nga penmi apo ka YouTube te nga kwa mapinia komen kalong kumno artar ro menta kadai ka por di sha jonga mo te nga shoot kanai ka por hi kanai ka video te wanam song per ha ka video ba kata nga di mo piro pi react ya kanai ka video ka jonga te ngapat nga di bar kunta tar tengin sedang no ya kanai ka video kata ka video nengkong ka ba nga penmi apo ka YouTube te nga kwa mapinia komen kalong kumno te kanai kadai kata ka video jonga pi ba ha kanai ka video ka quality siya ka dur kadar siya ka jing riam ka jing rup siya te pi kane ka video nga shoot ka portlang te hakito ke banai ka kamlong create kandiat mo te den ka tau ba in saya page ya kata ka video jong ka first video jong tengin sedang no mentah oi ngasule ak ba kumba thamma je ka te Thanyum dan cungi ma PTP wada ke portelang ro ke dan perjong ta thany dan phong dupiai te to kata kami le mata kami ko ngaban yetu pi kawe baro ki pajba ki badana ka longyeng ka jongpi production dan mata ka singelai tarik ngila tap ar hajar ngot ki subscriber hakane ka channel jongpi production ta kumba pite ba mensua ya kana ka channel ka ba kertang job ubahai mensua nga ai ngabo da ka kertang jompe production ta ka bede ba ka nemo ka jing I jompi ka dei ba ka quality jong ka video ka dang duna nang ta ka quality jong ka voice ro ka dang duna nang ta pada ka jing shoot video janga ka dei ka jing ai ko blai na ka banta ka jing dam ar hajar ngot ke subscriber hakane ka por kata ka jing dap ara jarngot ka long ka bala asngo komen hado kata ya ka jing dap ka ba 1000 ngam da komen ra hado kata hendrai ka jing komen jonga ban kane ka jing dap ka ba 10,000 mo ani kala pensa kan mau yang ape ya ka jing dap 10,000 te pe ki pai baro sa pendap no menta ar 10,000 kanam ba ngidang komen susu ha ka bidai ba kata ka jing dap ar 10,000 menta ngila jan poye ar 10,000 te ya saya pendap no menta ta ka video ka ba pi mentah ne harum ka ka video ka ba ngai ko blai bangila dap arajar te ki por ndang khana ne ngala ramba ne ngamti re namar kam clear ka video te kalong ke ka bas mo komen ya ni bakat tim jonga armut ki don ki ba trai bat ya rabinga mensua kana ka production jonge mo ki dan kato kan ngut ki bro ki bang ya trailang ki bang ya ki ba sporlang hakane ka channel jompe production jam mensua kala de ka brand menta pada bala dona ki nong ya trayam ta tamarwe ngamla suraban rani ka brand pila
pe la tepe tak bele bakata men suang idang ya bun bro ha matang ila duna bro te kalong ke iki ke basngo komen ini tadi ba iyo tadi bangila tip lupa bakan dap ar hajar ngot ke subscriber mentak ke sing la ya hot cake dre ngim tip ngidang shu page ngidang shu pli ke website mentak ngidang shu yo i ka jeng play ka website umdere ka dei ka jeng play ya ka yala sa hakite ki poram ngam padati praban check ya ke YouTube studio te ngi chak direct dak tuka na link mo na link jong ka channel apa YouTube studio lomba ukrom te den data ka bang ong da ka website bakala poi arajan te hoi kalong ke iki ke ba kamne ke besuk bangin ya arajar ngot ki bru kin sngotan nat la ne kin snobang ya kan ke channel jongi hoi kamne ke besuk ya kata hoi na sngotu Henry lomba kan ka jungya lenti jungi nandu ka khanyo tariku benai agas arajar arpo adu Tadi nak tahu arajar arpau kaneka video ka ba shoot ya kaneka video mo tena sedang le boy cha nadu ka snam arajar arpau ngale ya ka YouTube ta tang ba hakini kisnam ngam da sim ya ngam pada sim re kabada dei ka YouTube ka dei ka jeng try ka dei ka office ka jongamo tenden ta ka tahu kom hakini kisnam arajar arpau arpue arpar arpulai tangala le full time bet te nado hakine kisnam kamut pa ngadang show tray la na show pen video tang hakino kino ke sngi hakino kino ke po te de neta kadaw ba ngam pada sim serius sa ke video ba jeng pen video te nado war snam arjar arpulai arpsau te nado to he tang ba ka jeng tray stom jonga hela badong banga pen ya ke video malaki por ka de nado usnam jong usnam arajar arpsau deh, nado sama arajar arpsau pengasang leno ya kini ke penmi ya ke video beneran ya ke channel mo, te aku mah kini ke senam nado ke arpau arpue arpar, aku mah kita ke senam te ngamda pada sim serius ya do kata. Minta lighter iku Desember kalau long kumba sausan penai kadang day ka channel jungi ka badang show shna thamai te kadang don ki ne kita ki jing thut hakalian ban mi everyday ya ki channel ya kata ngem patla ya mentahi namarang indang day ki khana school ki khana like class ki badang hapule kot anta start sabangi habadang ya rap try ya rap kata hayang asam hakinik pa te hoy ngin la ban pandap ya kata ka ban penmi ya kita ki jait pajat ki video haman lakas ni tambangin iskam ka bangin la mo kat man lagi tayo ngin langi like haki por ngin sa penmi ya ki video na ka banta jong pi yo la se kalong ka iki ka ba ya rapi pi nang ne shakmat ho ki plans jong ki ngila bu serial li kum no ban penmi ya ki video kum ki no ki jait video ki penmi tengila ya bu ro ya kata ka thong jungi ka bangin sa penmi ya kijai video Pi hakine ka video ro mo ka kateka jeng ari kateka jeng fokus jonga ya ka kamera lambar ki khamat jonga kumba hala fokus mentah hadu kata kampat dadon re nama hakine ki snam am ngadang long ba ngadang le rang ha kateka jeng kran ngadang thota ka jeng kran khasi ngadang thot ha kaneka ka expression tadi ta ka daw ba la no badong ha kite kisam ngadang long nu pa te ha ka ba ya nujor bat ka ba menswa bat ka ba mata kamot bak la na badong ha ki nyo pho pra pho persen e kum to kala per hi bak kaneka jeng chen jonga pan le professional hapo ki YouTube henry menswa ha piti ba lan mong buat no ubro apar ba ule nang kong te udang duna padatip nama hakite kesam datip ra kai kata ka no kata te de ta daw pidag ye iba subun ki jembaklah hakite ke video henry habian ujor bat ka ba mata nga wat
Yala deh rong ati pimo kuma kita kipo bat menta kaya perbak labak. Hoi kalong ka iki ka ba jenjar bat ka ba snow duk men sim yangi. Pi tang ka jengkran kasih jonga rong adang show perkhat pa klik jonga mo ngan kran da kai menta ngan penmi da kai menta kada na ta kada ko jeng slow jonga ban kran ya ka kasih nama pelan penmi hot ka jeng pelan kala dan haden ki minit ki bala da mo tang ba kata ka jeng kran pat kam padalong ni hadu kata te aku biar nu jorbat ke ba mensua menta te kendet nang kam lai menta hot menta ro ngadang thot he ban kran kasih hana yang tai kuma pete ba ngau de na boy kata asan kasih jonga pat ka kamnya per mo ko ba ya kran parang o ko ma kran kasih unong shlong e te den da kadau ka dan he ka jing ya per da kran kasih boy ba da kran kasih ki maram da kran kasih ki langam da ne da kran kasih ki waro kadan ni kan ka jing ya per aku de ba ka karukom kran ten kasih kasur ngaong kadan ka jing ya per Nadu bangi stangnya kani ka channel hadu menta kani hikasni nama dangu benai wala dep ni dan ka short meeting nga bat ki parlok jonga arngun namar ba kini ki subscriber ngi dang duna nanta ki ro ngi dang duna hakani ka channel sungi ki la ong na ngin kamlar kamre kani ka tre YouTube ki ong kum tamo andre miok ra ngi dang shu Ani tapi hane ka video ro ka sound kala du dan sound sure mata ya kada ro ngam tip ra bancak ka por edit mo empat nang tapi tambah ki bro kim da pai ra manta app te na kata kata ba kim tip kan hai ka jeng bakla ka sound la an batong seminit ai kum to ka du sound o kalawan ho nang ni chak mate dang tristomi kono ban mi ki chat video sa le stomi mit labat sni wasung permo kata de tensionong chong ari chat mi ka tang tang to lele kata rai ngatang long cute man swa pe bania ka ba long cute mata ka jing long cute man swa bat ka jing long cute manta ka je kala dan kata ka jing per ku ba pi e man swa ka mod cute makanar long cute hot e kam to manta pa de mde ro ba cute along show cute new version kalau kata ka jing cute balai ba mdan ba yaro am ta hab su yaro hi dala de kalam ka jing ai man sem jong pi de ho la ri ban pen le ha kan ka channel jong e khamanai khamajrong te nang ne pe ko ba pi yeng tu ro aga zakap ngan ong khamajrong khamhanen nama hanen bad hajrong ngi shane ngi ong hanen te aga kten kasih pure pat kadai shajrong te din da kada ka jeng krana kita ki por am kadang dot na kate ka jeng sngo le ran te ka ba krana khamat ka kamera shubo menta nga ai nuksa ya pm menta da pi penyang ka kamera ha khamat jong pi da pi penyang da ka real kamera da pi penyang da ka mobile ne we bala kala dan ka ne ka kamera ha khamat jong pi phila thlun phila thot lot kate ka jeng kran kasih jong hoi hapar ba umdon ka kamera pi bet tek pinang tek kate ka jeng kran but da phila penyang ka kamera am kala perbak laba kate ka jeng tebit ka jong pi ban kran te de na ka daw ha kane ke poro ngarung nga kadang dang long dum mo te de na ta ka da ko jeng thot ki ba bon ba apor kate ka jing shot ye kate ki video house nam arazar ar phel rumah kwa ban kerpat ip lam ye phiki pa ba dang ye ai man sim shu ye ngi ba kan ka jing thmu jungi ka jing mut ka jing rai jungi kan mi ding ha hangi ki ba dan ha kan ka channel ban mi ye ki video pai ta tang kata ru pila de ban ya skeu ki kentin lai ki bathias ke ba ngapan kam ha kate ka por khang ne nga ong ba nga kwa ba dai ka jing ai man sim jobi khnang ba ka man sim jong nga ro ka man sim ka jong ira kan me ding bangin la shu ban mi ya ki video ki ba lan bodong ha kate ka por kata ka kentin thias e patip te ka jing ai man sim jobi ka long ba
kadang ai mensim kadang penrem susu ya kata kading jo kata mensim jengi bangin penmi susu ya ki video ki batias ki content tapi ki balong tias he mensuaru Tengah kerpa dia pisung bahaya ai mensim lam ini daki ki jingle jong pi dong bada ki like jong pi ngila yok mensim dong bada ki subscribe jong pi ki nombara ke channel jong ngila sngok man katakan ka kita ka la ki ai mensim ini lambat pa jang tar pi ka sound kala low jing komen jong pi kumne ngidam duna hang ne hang tai ngitip ya kita ke jing duna jong nim sapan be pi dislike klam komen nim tip ye ke bangin la ke bangi bakla ke bangi de nim tip tekun kita ke jing dislike jong pi nim tip ye de kun nim pen be ke jing bakla jong ni dengan terpadi pi la da pi dislike ne la jero semua bahaya komen semua bahaya itu yang di kecing pecung ini ke kecing bakla jung ini katakan kepada besok bahasa pengi ini nyidap deki youtuber ki gedang shoot sedang mi nantai te ko piti pa haute usnam manta haute usnam ngadang kan mau baka jing dislike bat ka jing like ki ai ki number subo manta da de badan dislike am ki sapan mi katangot ki ba ki number dislike te ha ki bede ba kene ka jing height ka jong ki ye kene ki dislike kadang kidang chenya kene ki snam ha kene ki snam ar snam he te de na ta ka dau pa kom ha kete ki por ka youtube ro ha ka to ka snam ngala prasang he ban pule detail ha bere ba kata mo te den ta kata ka jing bon kate ka number dislike ka long ban pendu min sim su ye kene ki creator te de na ta ka dau ba ki la pendu yau ne dislike number manta ki pen I tang ne like number tep ka sound ro kalong fade in kalong fade out ngam tep rapi na kai ka daw ta volume ngala te tangkom to hi kala poisa ka ba kut jong ka ka video reaction jonga jong ka video ka ba ngam mi ning kong ngapo ka youtube te yo le se kane ka dei baro banga kwa ban pani ye pi ki pai ba yo le se khambun ba ha na padeng jo pi ki pai ba ke ba subscribe yang wat akite kipor ke banga sedang bale YouTube mo ya la se kidan tang kato kan engut ke ba ya subscribe akite kipor hendrai lan yang ta lan ban ong kanai po pra persen pila dei ki nong subscribe ke ba menta meneh te ki bro ke ba subscribe akite kipor men swata ya la se kala klet ro ya kite ka video te den ta kada banga show kwa ban Peni pi ya kene ka video ka ban kong jonga hapo ka YouTube ka bang apen me nang kong te an perkon ya kene ka vlog video ka ba menta ka sing increments kam vlog video am der mo dengan perkon ya kene ka video jonga ka ba menta ka sing increments kam ba peso tenat ya kene ka video te ka last request jonga ka dei ba tang ka jing comment jong pi te nga shu kwa ban long ban yo ya ka kanja feedback ha ka bede bat ka jing ya nujor ka video jonga ka ba menshwa bat ka jing ya nujor ka video jonga ka ba menta te ka ka jing ya pa ka jing duna ka jing thut jonga ha ki te ke snam ba ha menta snam te nga kwa ban pan jing mo pi ban pan idea pi ban pan ke feedback na ka bata jong pi te den ta ka ba shu kwa ban pan ka jing mo pan ka idea na ka benda jong pi te yo la se ki don ka to ka ne ki idea ki ba pi kwa ban share sanga ki ba pe kwa ban bu sanga te nga priang lut ya baro kita ki janga jung mo jupe dan pun ko ne ka video ka ba mata ka sing comments kam ma pistana ya ka ne ka video te again second ha ki be pat ki video ki ban one la share thanks for watching bye bye